Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, haba ngi peit ha ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei kaba mynta, la lada dei ha kano kano ka liang jong ka jingim, ne ha kano kano ka liang ne ka bynta jong ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ngim ïohi shuh ïa ka hok, ngim ïohi shuh ïa kata ka jingshisha, ngim ïohi shuh ïa ka jingbishar ba dei hok. Ngi ïohi tang ka jingbishni, ngi ïohi tang ka jingleh shiliang, ngi lap tang ka jingleh klop ha ka jingim. Lada ngi dei ngi peit ha ka jingim ba marwei jong nga bad jong phi, lada ngi peit ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, lada ngi peit ha ki office jong ka sorkar jong ngi bapher bapher, ngim ïohi shuh ïa ka jingleh hok. Ngim ïohi shuh ïa ka jingshisha, ngim ïohi shuh shisha ïa kata ka jingkylluid mynsiem bad ka jingsngewthuh ne ka jingïarap markylliang. Hynrei mynta ka sngi ka gospel, U Jisu u hikai ïa nga ïa phi ba ma ngi iwei pa iwei ngi dei ki khun ki jong U Blei, ngim dei ban pyrkhat ne ngim dei ban im katkum ka jingim jong kane ka pyrthei kaba mynta, ka juk kaba mynta. Hynrei U Jisu lyngba kane ka pharshi kaba u ai ha ka gospel ba mynta ka sngi, ka gospel jong u Mathaios, ka lynnong kaba 20, dkhot 1 haduh 16, u hikai ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban bud ïa ka nuksa babha jong une u trai jong ka bri soh waiñ. Lada ngi peit ha ka jingim jong nga ba marwei ne ka jingim jong phi ba marwei, lada ngi puson ïa la ka jong ka jingim, hato shisha ma nga ma phi ngi don em kum ka mynsiem jong une u trai jong ka bri soh waiñ, uba don kata ka jingkylluid mynsiem ban ai ïa ka bainong kaba u dei ban ai ha ki nongtrei ki jong u? Hynrei ma nga ma phi pat, haba ngi don ki nongtrei hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, ha jaka ba ngi kloi ban ïarap ïa ki, pynban ngi pyrshang ban klop na ki. Kane ka dei ka jingshisha kaba ngi lap ha kane ka juk jong ngi kaba mynta. Lada ngan dei u nongtrei office, haba kiwei ki wan donkam ïa nga, hato nga pyrshang shisha ban kner ki kti ki jong nga ban ïarap ïa kito kiba wan sha nga? Wat lada ngam lah ban ai ki ka kam, wat lada ngam lah ban ai ki ka pisa ka tyngka, hynrei hato nga pyrshang ban sngew, ban don kata ka jingsngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki? Hato nga pyrshang da la ka jong ka buit ka bor ban kner ki kti jong nga ban ïarap ïa ki ban kiew kham shajrong ha ka imlang ka sahlang, ha ka ïoh ka kot? Hynrei em. Lada ngi leit ha kano kano ka office, mynta ngi lap tang ka jingleh klop. Ha jaka ba kin kyrshan ïa phi, ha jaka ba kin ïarap ïa phi, haba phi leit ïakynduh ha ki office kiba pher bapher, pynban ki khwan na phi, pynban ki pyrshang ban shim na phi, ki pyrshang ban leh klop na ngi kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ki. Lada ngi peit ha ki kam bishar khadar jong ki imlang ka sahlang ka jong ngi, lada ngi peit ha ki shnong jong ngi ha nongkyndong, ha ki dorbar shnong jong ngi, lada ngi peit ha ka court, ngi ïohi ba ym don shuh kane ka jingleh hok, ym don shuh kata ka jingbishar hok. Ngi ïohi tang ka spah kaba donkam. Lada phi don ka spah, lada phi lah ban ai ki tiar ki mata, lada phi lah ban pynhun ïa kato ka jingdonkam jong phi, phin ïoh ïa ka hok. Phin ïoh ïa kata ka jingshisha kaba phi dei ban ïoh. Phin sa ïoh ïa kata ka bynta kaba phi dei ban ïoh. Hynrei lada phim don, lada phim lah ban pynhun ïa ki, ko hynmen ko para, ngim ïoh shisha ïa kata ka jingbishar hok. Ngim lah ban ïoh shisha ïa ka jingshisha. Hynrei kumba ngi tip, ngi lah ban ïoh tang ka jingleh shiliang, tang ka jingleh klop. Dei namar kata ka daw, ha kane ka sngi, U Jisu u khot u wer ïa nga ïa phi, khamtam eh ma ngi ki Khristan. Ngim dei ban long kita ki briew kiba leh klop, ngim dei ban long kita ki briew kiba leh shiliang, ne kiba peit shiliang, ne kiba bishni ïa kiwei. Hynrei ngi dei ban long kita ki briew kiba kylluid mynsiem ban kner ki kti jong ngi, ban ïarap ïa kito kiba donkam ïa ka jingïarap jong nga bad jong phi, bad kumjuh ruh ba ngin sngewthuh ïa ka hok jong kiwei, ban sngewthuh ïa ka jingshisha ka jong kiwei, Ban sngewthuh ïa ka bynta kaba ki dei ban ïoh. Ba ngim dei ban shim na ki hynrei ngi dei ban ïarap ïa ki. Ngi dei ban leh ïa kaei kaba hok. Ngi dei ban leh ïa kaei kaba shisha na ka bynta jong ki ne na ka bynta ïa lade ruh. Kaba ar kaba ngi lah ban ïoh jinghikai na kane ka gospel ba mynta ka sngi ka dei ka jingkylluid mynsiem jong U Blei ïa ngi ki khun ki jong u. U Blei haba u bishar ïa nga ïa phi ha ka sngi ba khadduh ngi ong ba un sa peit ïa ka jingkylla kaba mut jong nga jong phi. U Blei um ñiew, U Blei um peit ïa kita ki jingheh ki pop jong nga ki jong phi, ki jingkhraw jong ki pop jong nga ki jong phi. Um peit ïa kita ki jingbun jong ki pop jong nga bad jong phi. Hynrei U Blei u peit ïa ka jingkloi jong nga bad jong phi ban kylla kaba mut, ban ïeh noh ïa ka jingim barim jong ngi, ban ïeh noh ïa kito ki pop jong ngi. Lada ma nga ma phi ha kane ka jingim ba mynta, ïoh lehse mynta ka khyllipmat, ïoh lehse mynta ka sngi, ngi im ha ka pop kaba khraw. Ngi im ha ka pop kaba khraw. Lada ma nga nga kloi ban kylla kaba mut, lada ma nga nga kloi ban ïeh noh ïa kane ka pop kaba khraw kaba nga don ha kane ka khyllipmat ne kaba nga leh ha kane ka por, lada nga kloi shisha ban kylla kaba mut, lada shisha shisha nga ïeh ïa kane ka pop ka jong nga, U Blei un sa ai ïa nga kata ka bainong kaba nga dei ban ïoh. U Blei un sa ai ïa nga kata ka jingim bymjukut. U Blei un sa kyrkhu ïa nga ha kane ka jingim jong nga ba mynta. Lada shisha shisha nga don kata ka jingrai kut, lada ma nga shisha shisha nga ïeh noh ïa kane ka pop ne na ka jingsniew ka jong nga. Ngi tip ba U Blei um peit ïa kata ka jingim barim hynrei u peit ïa ka jingim jong nga bad jong phi ba mynta. U peit ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi ban kloi ban kylla kaba mut ne ban ïeh ïa ki pop ki jong ngi. Ko hynmen ko para, dei namar kata ka daw ba ma nga ma phi ngim dei ban klet ïa ka jingïeit, ngim dei ban klet ïa ka jingisynei ka jong U Blei. U Blei um leh shiliang ïano ïano. U Blei um peit, um don kata ka jingbishni ne um don kata ka jingleh klop ïano ïano. Ïa uba stad ne uba duk, ïa uba bieit ne uba kumno kumno, u riewspah ne uba don, u bym don spah, ïa uba nang ne u bym stad, ïa uba rit ne uba heh, ïa u nongpop ne uba hok. Um peit ïa kata hynrei u peit ïa ka jingkloi jong nga bad jong phi ba ngin aiti ïa lade ha u. Lada ma nga ma phi ngi kwah ban long kita ki briew kiba leh hok ha ka jingim, lada ma nga ma phi ngi kwah ban long shisha kita ki briew kiba im ïa ka jingim kaba shisha, kum uba U Jisu u la hikai ïa ngi lyngba kane ka pharshi. Lada ma nga ma phi shisha lada ngi kwah ban ïeh ïa kine ki pop ki jong nga ki jong phi ban kylla kaba mut, ngi dei ban wan sha U Blei, ngi dei ban aiti ïa lade ha U Blei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para ha kane ka sngi, to ngin da puson bha ïa kane ka jinghikai kaba U Jisu u la hikai ïa ngi. Nyngkong ne shaba ba ngin leh hok ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ba ngin ym leh klop, ba ngin bishar bha ïa kaei kaba ngi dei bishar ha ka jingim jong ngi, ha kane ka pyrthei, ha ka jingïadei jong ngi, ha ka imlang ka sahlang, ha ka jingïadei jong ngi para briew, bad kumjuh ruh ha ka jingïadei jong ngi bad ka jingim lajong, ka jingim khuid, ka jingim sohti, ka jingkylla kaba mut na ki jingim barim jong ngi. To ngin duwai, to ngin aiti lade ha U Blei, ba U Blei un kyrshan ïa ngi, ba U Blei un ïarap ïa ngi, khnang ba ma nga ma phi ngin lah ban im kata ka jingim hok, ka jingim sohti, ka jingim ba lui lui, ka jingim kaba shisha ha ki kti ki jong U Blei. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.